Kaniga diga dudashan Meghalaya berngi pediang sopai pi barok syakatup kubar mata kejan mit. Syaban pais ki kubar ki babnya ngini apa cai kimat bukongsan. Anlit jingo Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ya kari Russia na kabenta asni lenter bani shimbenta ha ka jingelang BRICS Summit ha Kazan. Rai ka yeng bishar bahak li du jong kari baki an ki bakhang persya ya ka jingshong kha khana genjap ya ki an shimet. Anya kendu kinong yalam kaseng BJP hanong ba New Delhi ban rai khaddu halor ki kertong na ka benta ka election shiteng samoy ha gambegre. Bat dangne ka Harmanpreet Kaur kum ka captain ha ka jingele kai ODI persya ya ka New Zealand. Kikubor ki babnya Menteri Rang Badu Jongkari Narendra Modi unsalit Shari Russia na kabenta arsni lenter naduk arpo artarik menta ubnai banishim benta ha ka jingelang jongki kunhun ri Brazil Russia India China but South Africa lani ka BRICS Summit ka bakhan riu ya ka ni ka jingelang ba ha Kazan labu da ka phang pedeng ban pen klan ya ka jinglong babun na ka benta ka roi ka par but ka syong suk syong shngan ka babyang bat ka ban pinbyang ru ya ka rinsan ka ba kongsan e na ka benta ki nong yalam banyak ren halor ki mat ki ba kongsan e ki ba kta ya ka perthai brok away kan terwaru ya ka lat ka kabu ka ba koridor ban pethu ya ka jingtrai kam jongki kam ki jam balas dang da ka kunhun BRICS bat kum joru ban ithu ya ki weipat ki lat ki lenti na ka benta ka jingetrai lang hadin habut. Kayeng bishar ka bahak li du jongkari menta kasngi kalarai baya ka an ka bakhang persya ya ka jingshong kha khna amla da lele ru em ban khang lat khang lenti da ki weipat ki an shimet bat ka jinga tho shong kurim ka ba kunthup ya ki khna red ka pinkhen ya ka hok lait loj banjet ya u ne ka kurim ka ba katkum ka mon lait loj la jong ka kunhun nong bishar ka ba kunthup ya Chief Justice D.Y. Chandrachur bat ki nong bishar J.B. Pardiwala bat Manoj Mishra kila penmi ru ya ka kendon trekam na ka benta ban pen trekam pura ya ka ni ka an ban yada ya ka jingshong kha khna hapo ka ni kari ha kapor bala penbena ya ka ni ka rai Chief Justice Chandrachur ula banjur baki an shimet kimdei ban penduko ne penthut ya ka jing pentrekam ya ki an ki kanun jongkari ya ki ba lathmu ban khanglat ya ka jing penyatho shongkurim khna Hadin bakat mak tin na kabenta ka election shitang samoy ha gambegre kala nang khlut hadin bala dep penbena ya ka tarik thap vote kinong yalam ka sang BJP kinse ya kendu lang hanong ba New Delhi ha ka arpoi tarik urisau banshim rai halor ukertong na kabenta ka ni ka election unong yalam ka sang BJP uba AL hek ula ong baki don kattu kat ningut ki batrang ban yo tiket na ka ni ka sang wat la kat taru la yo jing tepat ba UMDC katura ubanat marak udai ubah khamaddu na ka benta ban yo ya ka tiket na ka sang BJP kinong yalam ka ni ka sang hajila Meghalaya kisyanya ha ki scheme sarkar pedeng kum kalat ban pin khlan ya ka sang ka bala pen khrep ha ban ya aireng ha ka ni ka election We have already taken the name of the candidate. Now tell me, the party, they are going to set up the candidate for the Gambangre by-election. We are going for the meeting on the 21st to Delhi to discuss this with the national level. And also we have discussed also now also, virtually discussion with the national leader to set up the candidate for the by-election. The NDA government led by the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi. There are so many schemes it is given for the poorest of the poor, for the poor people. There are so many development been doing from the central government. That is our mantra. But it is up to the choice of the people.
udukot ka kunhun menteri uba AL hek ula syong jelang bat ki he ki han jong ka tanat PWD banya peliu jingmut halor ka jingsniu palat jong ki surak bat ki lenti ki singkin hapo ka constituency jong uba hek ula ong ba ansabatha badai ban maramot bat pen bhano mardor ya ki surak ki baladap da ki thliu ki bahe hapo constituency jong uba hek ula krenru halor ka jinglong jingman jong ka project pen itanat ya kapolo. That is work is under, there's construction is going on, but they have to pull the sock now because the contractors are very slow. Today at 5 o'clock, I've called the CE and also the executive engineer of both the division. One is the Shillong Central Division, which is under my KHASI, and also the PWD Bypass Division. They are coming now at 5 p.m. You can take the ring around also and you see and can discuss with them also. I'm going on particularly for this dilapidated conditions of road in my constituency. Nakadaw jong ka jingkiu ka jingpendan kam ya udrok hapo jela Meghalaya ka Meghalaya State Commission for Women da ka bayat relang bat ka dorbas nong maupat kala penlong ya ka program ai jingtip ka basisngi halor ka phang pedeng empowering women combating substance abuse in Meghalaya lani ka jingpen kup bor ya ki kenthai ka jing yakun persha ya ka jingpendan kam bakla ya udrok hajela Meghalaya hapo yeng dorbar maupat isyong knor jong ka MSCW ikong Yamon Sim haringkat bat urang ba asnong ka maupat uba juda JN walang bat kidukot ka Meghalaya AIDS Control Society kila pensyai syakipat ba halor kimat ki bayadai bat ka jingpenon kam bakla ya udrak ka jingkerni bat kumnoru ba ka jingpenon kam ya udrak amtang ba ka pentut ya ka baha kamiat jong ubriu henry ka kta shikat dairu ya ki saudong saukun jongki la penlong ru ya ka jingyemer jingmut ha ka nekasngi. Bonsin, bon kim soto, kimot ba, alcohol, nay drugs. Alcohol is the oldest drug. And kinigi tobacco. Gino, ito tobacco, no? Paduma, lagaday na ka, kung ki cigarette, ne, dumaw, ba, bam, ito, balpuay, ki nantala, ne, ki gutka, ki sipa, kito barok, ki pakited, kito barok, ki degi, have under tobacco. Tigimir kinigi drugs. Okay. Te ganikaran halor kani khamadin. Te kinigi legal drugs. Te kabaan pada ni ong kita ki legal but prescribed. Menta kasngi kasang KHASI Students Union jongka North KHASI Hills District lingba ka Employment but Monitoring Cell jongka kalai kendu ya Uraja Brahma Additional Deputy Commissioner ubadai ru Member Secretary jongka District Selection Committee uba Banjab Maring ubadai usyong kenor jongka Employment but Monitoring Cell ulakren syakilat pathai kubor da ka bayat hu bakani ka jinga kendu jongki ketemu ban penpau ya khatsan teli ki mat ki bakongsan hakmat ka DSC ban penbha ya kerukam traikam jongka uba maring ula banjur halor ka jingdon kam jongka rukam thungkam thungjam ka basai kedar ha ka bala penpauru ya kerukam thungkam ka bayat laj ya ki lenti ki badai ula kunturu bagi bamdai ki reudukot jongka DSC kimdai banyadon benta AA ruem hakikam ban thungkam thungjam ban penne ya ka jinglong hok bat jingkit khle Ni dawa na ka sorkar bahkan menteri kami kini khasam teli kimat kalong ba ka jingdon jong kita kinon official di bawan long ba ki political appointee ki ka jingdon dikne bunsin ni ba ni don baik kata ka jingong ba ka rukum thungkam thungjam kamlong ka bokhuit ka basuba ken law jing ka seng ka we na kimat kalong ba ni dawa ba yakine ki jing thungkam ba kin besho bandon da kita ki non official members mo ba kim dei bandon da kita ki political appointee bakin rung tu bandon bentalang kenang bangin yo ya kataga jing thungkam thungjam ka bokhuit bat ka basubah Isamla Refinas Wajri ibadang puli haka kerdan Bachelor of Science St. Anthony's College Shillong ila yolat ban letkiu ya ulum ba Everest hadin ba ilala daka jingjob ban kiu ya ulum abi gamin ila pha pentebet shushu yaladi hadin ba ila yo minsim na kinong kiu lum kum ikong wansuk merthong bat idoli kharbhi
Ya ka jing job jong iri fitness la rakhi kamen da ka Meghalaya State Kickboxing Association hanong ba shilong. Training jangan kan sedang dalam uni arpuai tarik uni Oktober kan day baru awal si benai be hadu November te kan day training jangka basic course jang ini mountaineering te nang ni kin sa pentepat kita ki bami kerteng ban penkrepat sa another course te dalam ada bi kata pat kan sedang skiven te course te nang tu pak kin sa penkrep ban ki lu mabres kita ki bahasa ajin nang ni ke course ki balai ni ke training da ya kan ni ka bamantang yang kin pelang hapok ka HMI ke kadan hapot Darjeeling. Isamla Daniela I Wanda Melingap iba na paring lum dorbar ilayo ban Korea katak marnong haka Asian Kickboxing Championship arpo arpusaw kabala long hanong ba Phnom Penh, Cambodia. Ka Meghalaya State Kickboxing Association kala penkup buram yai haka program bala penlong hasilong haka ba working president uba Lorenzo Pearson Wajri ula ai khusnam yai ka MSA kala rakhiru ya ka jingyo khur ki dukot jongka hadu arspa arpo artali ki takma nadu usnem 8000 khatnyo. Kajing penyakit jangan balik lakan ni sida ngam dan pores apa isim game nomor ngadang suwan nagawa dak dang arlai benai ngasa selek ngalis sinte ko dega ha anyu dega ke ngaselek nak tu ngalila ka sha Cambodia kin yo portang sebenai ban training ngam so biang hina mo bangaya train sebenai nomor ba hangata ngadang long guna so pelat so bangaya isim mentai kan eru nomor ba ngai kena kibet pelat so bangan rong hering ru Along artati na marsyo nga iki openen siya banzang game nga kibiang sa papalat halin ba jong atang ako abi bangan long kam kiyo hindi ka training mo ako abangan kiyo kam sakmat bangan yo ra iya ka gol ken ne bronze nga da song kiaro do kata ako abi hiyo gol hi nang sakmat dengan ni trace system bangan yo abi gol hi Khat khandai tali ki kunhun ya le akai ki bakun thup ya ki khat ar tali ki kunhun ha ka kerdan ki shinrang ba hinyo tali ki kunhun ha ka kerdan ki kinthai kin saya khun ha ka limpung basketball tournament ka basan nadu ka ar phoi tarik hadu ka ar phunyo tarik urisau ha school St Anthony's Higher Secondary School haba ai jingkran shakilat pathai khubor uba Renaldi Jerwa ubedai sport secretary ringkat bat ki wei pat ki dukhot pinyat jongka SYM kila pentip bakani kan dai ka wei na ki limpung yele kai basketball ka ba he tam ha ka jela ka badon ki kunhun yele kai ki ba na ka jela pat kun juru na bar jela ki kunhun yele kai na Assam Sikkim Indian Railway kin sawan yashim bentalang ya ka ni ka limpung an phia ha ki artali ki benta an samru ya ka song tingka ka ba lailak shakinong job. Well, we are from the executive committee of the Salesian Youth Movement. We here gathering to brief about the tournament they'll be hosting, which is the 5th edition of the Salesian Youth Movement. Will be played from the 21st till 27th of this month, and the total number of participating teams are 12 men's and 17 women's. And there are many players coming from all across India. Big names are coming to play in this tournament, and it is a very proud moment for each one of us to get a chance to witness this event that is being hosting here in Shillong for the very first time. Ha ka jingyele akai cricket ki kinthai ka Harmanpreet Kaur kadang ne kum ka captain jong ka India na ka benta ka jingyele akai cricket ODI persha ya ka New Zealand ha ka ba la jiet ya saungut ki nongyele akai ki bampat jiele akai nakari bakin ya khun ha ka ni ka limpung ka ban sedang nadu ka arp sauterik menta ubnai ka kunhun yele akai cricket ki kinthai kalangat hapo ka jingpai thu ka ba perking hadin ka jingsha rem kloi ha ka India ha ka limpung T20 World Cup wat la ka taru ki nongjet ki lapan pau ya ka jingshanya ka jongki ya ka Harmanpreet mentapat nginepet ya ka jinglong jingman ka sunbeng hanong ba Shillong ka jingshit kalong arpway degree Celsius bat ka jingkriat kalong khatlai point real degree Celsius ka jingsngam ka hau kalong prapopra na ka spa menstep bat prapun real na ka spa janmit kala bandon ka jinghap slap ka bamulu mala hakikat tu kan niki chaka
Syaban poi syaka bakut jang ketup kubor ngin yapit biang sasisien yakimat pekongsan. Anlek jengok Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya keri Russia nak bentak asni lentel banishim benta haka jingelang BRICS Summit hakazan. Rai kayeng bishar bahakli du jong keri baki an ki bakhang persya ya kajing syongka kena kinjap ya ki an shimet. Anya kendu kinong yalam kaseng BJP hanong ba New Delhi banrai khaddu halor ki kertong nakabenta ke election shiteng samoy hagam begre. But dangne ka Harmanpreet Kaur kum ka captain ha ka jingel kai ODI persya ya ka New Zealand. Te palok katung ila poi syak bakut jong ketup kubaj ngi mata kejan mit hadung inde syam yang wat pila syak kasngi kublei pi baro. Band battle begins at Zasoma in Nagaland for the 25th edition of Hornbill Music Festival. And in sports, in the first test in Bangalore,